Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid dang ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid dang ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid dang ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat. Ngi ïeit shisha ïa me naduh ka dohnud. Kat kaba ngi ïohi ïa ka dur jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ngi dap da ka jingïeit ïa me. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa me. Namar mem ju ïehnoh ïa ngi marwei. Haba ngi thrang, haba ngi khot ïa me na jngai, me wan sha ka syndah jong ngi. Me wan ban kdup ïa ngi. Me wan ban pyntngen ïa ngi. Me long U Blei uba jubab ïa ngi. Haba ngi khot kyrpad ïa me na pdeng ki jingjynjar ki jong ngi, me pyntngen ïa ngi, me pynshngaiñ ïa ngi, me pynkhoi pynkhiah ïa ngi na ki jingpang, na ki jingshitom jong ngi. Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi iwei pa iwei mynta. Ïarap ïa ngi ban duwai shitrhem. Hooid, bunsien ngim nang shuh ban duwai. Bunsien ngim nang shuh ban phai sha me. Bunsien ngim nang shuh ban pynrit ïa lade. Ngi long kiba sarong. Ngi long kiba mutlop. Ngi kwah ba men ïarap ïa ngi ha kane ka jingduwai. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban duwai da ka jingsngewrit mynsiem, da kaba thrang shisha ïa me naduh ka dohnud jong ngi. Ai ba kane ka por kaba phylla kan long shisha ka por ba kyrkhu ïa ngi. Por ba phylla tam ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Ngi wanrah ruh ha kajuh ka por ha khmat ka burom jong me ïa baroh ki jingangnud jong ngi, ïa ki jingpang, ïa ki jingshitom ki jong ngi, ïa ki jingjynjar ki jong ngi, ïa ki jingsngewsih ki jong ngi, ïa ki jingtieng ki jong ngi, ïa ki pop jong ngi, ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba ngop ha ka pop, kiba sahkut ha ka jingdum. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem ha dim pynkhuid. Kdup ïa ngi baroh katba ngi duwai na ka bynta bun ki jingthmu ka jong ngi. Ai bor ïa ngi Jisu. Pynshlei ïa ngi Jisu. Pyllait lut ïa ngi Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan bad un bishar ïa kiba ïeng bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ki bashitom. shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba bang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw dam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka kdur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengphong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynlong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riew u khut. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei, ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu pynlong ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu pynlong ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu pynlong ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi phla ba ngi shaniah ha me lyngba kane ka jingduwai jingisynei jingblei. Katba nang jan bad ka jingshah shitom ba khot dit jong me, ngi dang puson jylliew kumno me la pynim ïa ngi, kumno me la pyni ïa ka jingisynei sha ka pyrthei, kumno me thrang ïa ka jingwan phai jong ki khun ba la jah. Jisu, ngi long ki khun ba la jah. Ngi long ki khun ba duna ha rukom. Ngi long ki khun ba sah jngai na me. Bun sien ha ka jingim mynsiem jong ngi ngi tlot, ngi ngor. Ïarap ïa ngi ko Jisu ba ngin nang wan phai sha me, ba ngin pynrit ïa lade, ba ngin dup ïoh ban kylla kaba mut na ki pop baroh kiba ngi la leh. Ngi wanrah ruh ha kajuh ka por ïa baroh ki khun kiba donkam ïa ka jingisynei jong me. Don ki khun kiba sah ha ki patok, don ruh kiba lui lui, kiba shida, kibym shym la leh pop, kim shym la bakla, la poi ha ka patok. Namar don kiba shet kylla ïa ki. Don ruh ko Jisu kiba poi sha patok na ka bynta ka jingtlot ha shi khyllipmat kaba pynlong ïa ki ban ngop ha ka jingtynjuh ka jingpynshoi. Jisu, ngi wanrah ha me ïa baroh kum kita ki khun. Khamtam eh ha kane ka por Paska, katba baroh ka pyrthei ki dang pynkhreh da kaba tur sha ki synduk pla pop ban pynkhuid ïa lade. Don bun ki khun ha patok kim don lad Jisu ban pla ïa ki pop. Ngi kyrpad ïa me, me nang thaw lad ïa baroh ki khun kiba sah ha ka patok ban kylla kaba mut. Ai ki nongpop kin kylla kaba mut. Ai ki nongpop kiba bapli kin nang kylla kaba mut. Ai ba ki nongpop ba shyrkhei kin nang kylla kaba mut, ba kin shahshkor ïa ka sur jong me. Leit jngoh ïa baroh ki khun kiba sah ha bun ki patok. Lehse kiba hing ka sem jong ki, ki sngewsih, ki sngewkynjah, ki sngewmarwei, namar kiba ïeit ba thoiñ jong ki ki la jngai noh shisyndon na ka jingim jong ki. Don ki khun kiba ïap, don ki longkmie ba ïap, don ki longkpa ba ïap, don ki khun samla ba ïap, halor ki khun ba sah kut ha ka patok. Ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai, to ngin duwai na ka bynta baroh kiba sah kut ha ka patok kylleng kylleng. Ngin nang aiti ïa ki ba kin kylla kaba mut, ba kin nang ïoh jingisynei ka jong U Trai. Katba ngi puson na ka Salm 70. To sngewbha ko Blei ban pyllait ïa nga. A Trai, to pynkloi ban ïarap ïa nga. Ai kin lehrain bad kin shah ïong kiba wad ïa ka jingim jong nga. Ai kin phai dien bad kin jah burom kito kiba kwah ïa ka jingjot jong nga. Ai kin sngewrem bad kin lehrain kiba ong ïa nga, khohkai. Ai kin risa bad kin kmen kito baroh kiba wad ïa me. Ha kito kiba ïeit ïa ka jingsiewspah jong me, kin ïai ong, U Blei u long uba khraw. Nga long uba duk bad uba kyrduh. To wan kloi sha nga, ko Blei. Me long u nongïarap bad nongpyllait jong nga. A Trai, wat pyntud. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka Salm, to ngin aiti ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingshah lehbeiñ, kumba nga la kdew ïa phi. Mynta ha kane ka jingisynei jong U Blei, ngi duwai na ka bynta ka jingisynei halor baroh ki koidi. Don ki koidi ha ka jylla jong ngi. Don ruh kiba habar. Don lehse kiba ap ïa kata ka sngi ban ïap. Don kiba la bishar pynrem ban pynïap ïa ki namar ki pop kiba ki la leh, namar ki kam runar jong ki. Ngin duwai ba kin ïoh kylla kaba mut. Lehse ki lah ban long kino kino ki niam. Ai ba kin nang kynmaw ïa U Blei mynta. Ai ba kin phai sha U Trai. Duwai ruh na ka bynta baroh ki khun kiba la shah kynnoh bakla da ki briew, kiba tharai sniew, bad ki la ngat ha ka kti jong ki bymman, bad ki dang sahkut ha ki patok. Ko hynmen ko para, na ka bynta ki koidi ngi duwai mynta. Na ka bynta baroh ki ïing ki sem ba jaw ummat ngi duwai. Na ka bynta ki mei ki pa kiba jaw ummat, na ka bynta kito ki khun kiba runar ngi duwai ba U Trai un pynïaid noh ïa ki ummat jong ki mei ki pa ba ïam sngewsih halor ki khun kiba runar. Ngi duwai na ka bynta ki longkmie ba duwai bad ïam halor ki lok ba la shah set patok. Ngi duwai na ka bynta ki khun set. Ngi duwai na ka bynta ki briew ba la pynïap ïa kiwei, kiba la pynmong ïa kiwei, kiba long ka daw ban pynsngewsih bad pynmong ïa kiwei, kiba la leh ïa ki kam awria bad kiba la pynjot ïa kiwei. Ai Jisu nang map ïa baroh kiba don ha ka patok. Ïa ki koidi baroh ki nang ïoh jingtngen. Ïa ki koidi baroh ki nang ïoh jingisynei mynta. Ryngkat bad kane ka jingduwai, ngi duwai na ka bynta kiba pang. Don ruh na pdeng jong ngi kiba pang kiba shitom. Don ki khun kiba dang thoh ïa ki exam, kiba dang sah ïa ki exam, kiba wad ïa ki kam, kiba shong interview, kiba ïa ki nongbylla, ïa kiba jynjar ha ka jingim jong ki, kiba thiah ha ki hospital, bad baroh ki jingeh ngi nang wanrah ha U Jisu. Kiba khuslai lynter ngi aiti ïa ki sha U Jisu. Kiba sngewsih, kiba don hapdeng ki dawai man ka sngi namar ka jingsngewsih palat. Don ki briew bad ki khun kiba sahkut ha ka depression, khlem sngewthuh kaei ka daw. Ïa ki khun kiba sngewthuh ïa ki business, ïa ki kam ki jam jong ki. Lehse ïa ki nongshun ki ap tap ban khanglad ïa ki. Ngi aiti ïa kita baroh ki jingdonkam jong ngi ryngkat bad baroh ki koidi. Na ka bynta ki jingthmu jong ngi ngi duwai mynta. Ko Jisu, pyllait lut ïa ngi. At kloi ha ka jingim jong ngi. Pyllait lut ïa ki na ka jingsngewsih, na ka jingpang. Pyllait lut ïa ki koidi kiba don hapdeng ki jingeh. Pyllait lut ïa ki na ki pop, ba kin dup ïoh ban phai sha me, ba kin kylla kaba mut. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Jisu, pyllait lut ïa baroh ki khun ba lui lui kiba sah shah set byndi, ko Jisu. Ïa ki khun kiba ïam sngewsih, ïa kiba ïing ka seng kiba jaw burom, kiba sngewsih, kiba lyngnga mynsiem halor kita ki khun kiba don ha ki patok. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba don ki jingmlien ba sniew. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ba bun jait ki jingeh. Ha ka kyrteng jong me, ko Jisu, pyllait lut. Beh krad ïa u bymman na ka jingim jong ngi, na ka ïing ka sem jong ngi. Baroh ki khun kiba don hapdeng ki pop, ai ba ki nang kylla kaba mut, ki nang sngewsih ïa ki pop, ki nang phai sha me, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Isynei ïa u paid jong me. Isynei ïa kine ki khun kiba duwai ha khmat jong me. Pyllait lut, ko Jisu. phai ïa ki angel jong me sha ki pattok. Jisu ba ïeit, ai ki nang ïoh mad ïa ka bor jong me. Ai ki nang ïoh mad ïa ka jingkylla kaba mut mynta. Ai ki nongbop kin kylla kaba mut. Ai ka jingisynei jong me ka nang myntoi halor jong ki mynta. Haleluya, haleluya. Ha ka kyrteng jong u Jisu Nasaret, nga theh, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang ki jingshitom, ïa ki pop kiba don ha ka jingim jong kine ki khun. Ko Jisu ba ïeit, laitluid ïa baroh kiba ïangsngewsih, ai ki nang laitluid mynta. Ha ka kyrteng jong me Jisu, laitluid, leh krat ïa u bymman mynta. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ai bor Jisu, ai bor Jisu, ai bor Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Jisu, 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 Jisu. Isynei ïa ngi Jisu, isynei ïa ngi Jisu, isynei ïa ngi Jisu, ngi shaniah ha me. Isynei ïa baroh ki nongpop, isynei ïa baroh ki khun kiba don ha ka bynti, ha ka kyrteng jong me Jisu. Laitluid, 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 laitluid. Isynei ko Jisu, isynei ko Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ha ka jingriewblei, to ngin pan ïa ka jingkyrkhu. Ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu na ka bynta baroh kito ki khun ki bym lah ban ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu, ki bym don lad ban shim bynta ïa ka Mass, ki bym don lad ban phla ïa ki pop, ki bym don lad ban sngap ïa ka ktien U Trai, ïa ki baroh ngi aiti ha U Jisu mynta ba kin nang ïoh jingtngen lyngba ka jingduwai bad ka jingpdiang ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi. Na ka bynta baroh ki khun kiba nongpop, kiba set, kiba sah jngai, ngi duwai bad ngi pdiang ka jingkyrkhu mynta. Kyrkhu ïa me, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi Saitjaiñ ban wan, ngi don ka Bible Convention hangne, khot kyrpad ïa ki paralok jong phi ruh, pyntip ïa ki ruh, share ïa ruh ïa kane ka jingtip, ba kito kiba kwah ban wan shim bynta, shuwa ban rung ha ka taïew bakhuid, kane ka long ka kabu ksiar ïa baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Te nangkynmaw, 9 tarik, ha kane ka sngi Saitjaiñ, ngi don ka Bible Convention.